Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kipat bak nong shoshnong jongshnong shakoi kuna hakar pu outrik lalingkot arajar pausan. Kilalit ban ujo shu Deputy Commissioner Jonggeri Boy District Wabilash Baranwal. Halo kajing bampentre kamhok yak RIDF arajar puway arajar puar nabat scheme. Hadim mikla suba bakadan ka jersi bamsap ka bashir khaya kan ka scheme. Hagajing keran miklar pathai kubor hadim bakajing kendo yu Deputy Commissioner uba Barnabas Maring uba Gabriel Makri baruba Khil Maring ubaderu assistant rambashnong jongshnong shakoi kuna. Klepen pau ke jing ngok khia halo ke jing long jing man jogan ke scheme pat ba ha ka bagala kenno ru bakala bandan ke jersi bamsap ke bashir khai kini kirang ba klia thu ba ke jing pentre torti ya ke scheme kala pau perthai ling ba ke jubab RTI bla pan we urang ba ha ka bala pen pau bi ya ke scheme ladat ban mang pisa shiklor tingka ne ke kampen roi ndek bas ngosi kalong be ya ke pisa shim lepenan kam hokat kum blathu Kle thu bakat kum ka jubab RTI lalap baya ke pisa ladat bansam shikinong shongshnong kibla mi kerteng nadu benai nailar arajar poar kat bagi pat ba ke bedannya ke kerteng kim shim leyo pedang satya ke pisa bla penmang kat kum ke kam bat lo kata ke jubab RTI ke pen pauru babu ni kerteng kim li satya ke besa hapo kashnong shakoi kuna kipat ba ke kerpat yu Deputy Commissioner Jonggeri Boy District bun pha tokit ya kene khnang banlap ke jing shisha Menu bandan keti ben kam baklaya kani ka pisa. Ngaspil makri bade pen yo yane ka skim men fa kerjang kamdon re hadin lamu yo tra o RTI so do so mi kerjang junga ka kam rupat rep re nong yo hi te ngaru ngal kaju hi ka condition marba ila panmi ka tu ka teng tang ba ya kata ka pisar yo i ya ka jintre tempan tre Tiki ong hang tu pada ki apo RTI pada ka bisa la dep ai ka kam kala dep pendep na du ar hajar apo ar apulai. Teng sulungo kan ba kata ka kam la dep kat ba jintre de umdan. Kan teng aku aban ong ban panpau ka jing si ba kat kum ka hok jongi kinong yo ni de ben yo ya katu ka pisah. La sai la si mo ladangi apply ni pan na ka jing rap na ka sarkar. Jong ya piti la dep ai tena duta pros nem kapisa la dep ai ka jintri la depan tre kinong ta tang ngim yo sure ka skim marba kat ba hangi pede kampoi kata pisah kampoi kata ka jintri ti ka ba yang ba ladangi pan jingrap la sal si ngim yo su markin saong ba la dep ai tangata ngalong ba karpat ba ni kinong yo ni de ban yo ya katu ka hok kat kum ka jing a jong government ban yarap ini hidup isukinong rep ini ban yo ya katu ka pisah ngadang yo kubar ni stayau hidang sedang penrep hadian bala rep stayau untuk sedang rep pada long pemtiap re ya kata ka jinyo yung tak skem te long gitu ginong ya lam sinong mes sedang penrep te sedang penrep te hadan gi bahing sam gi ba long hadian ba katu ka kam jeng me kadang ya kes te sange shwa te tang kata hi kubishbur ngara ba jo hi kata kaskiem te ngara men chuang yang ngamre kerjang dah adu ba mut katu kubar dia mut kerjang chunga ada kajakar mere pergi jaka chunga tapi sa tujir ba bam ala lut kata pista kat kum ka jinci trong bamut ha ka video trong ka RTI mah nadu basdang baterai kam meeting kajing pencai apa ba ka kajing pencai ha kitu kitrai penong jo ki beneficiary mar chai ka haduk menta bong barwan ihani ka klip mat ro belong kajing sa rudum ba marpei ke belong chicken chiling ba yawan lang hani ba senran lang ba lang belong bakwa batip haduk belong katenrai ka hok lahiki te mar ka jije belong hachnong hathau te menta marsun wan ka tu ka RTI marsun pau ka tu RTI la sedang gi ba pentre la sedang gi belong ba penle ka kam ke belong kata kakam ke belong klem ka jing tip klem ka jing pentip ya gitu kitrai ki ba pentre ki ba tre ro khantam belong kapau hatu ka RTI ba kakam ka bala dep na du ar hajar arpo ar apply tre ki dang pentre menta artat ka office ru ka klem ai ka tak tiken ja ka panchai ka hering lane ki boong belong ki ka skim ka ya menta klem ko audit klem kini kitai nakaliang jongi kum
ba wan hani ngisa ka jing longo ka jing bomtip belong sa dum takadaw ngisa wan hang nei artat bangi ke penpau ka media kumne Ting wan sini ban ya penduk yo DC ban yo bu ya kata ka komplain mar ha ka ba sedang ya kene ka projek ne ka skim ni na kaliang di sinong nim jam don kata ka dorbar ne ka meeting ka ba long ban pentip ba ya baru di badon kerteng ha kata ka projek ne ka skim ti kumta akan halor kan ni ka pang hadin bang hilayo ka jingtip ilalay mungkong ban kendu ya ki officer ne ki bahe jong ketika selan conservation baradin naki ki ai kata kawoi ka kuat dan ka list ka badon di kertek jadin kata ngina kalian jungi di badon kertek ngarung adon kalau insya kadon kertek dengan mentapat balik tempat kita jadin kata pat Iwan ra abiang sa kuwi kalis hangta kadon ka kerteng. Tehadin kata ngingim hun hangta kadon ka kerteng, kadon ru ka amau. Tambangi nakaliang jungi ngaro nga ngampriang lagi kata. Di kunta hay kata kala ayat kunta. Hadin pat habangi la yo iya kawai na kikot komplain balap kaya RTI dai wi ba. Hangta pat Mio jingtip ba kadon ka kerteng junga don sekuwi kerteng jung ni ki parlok jungi ki baya don lang mentahan ne hangta ki inisiatif ba ya kata ka projek la de pentre kadon ki sungchan amau ki bebiang ki don ki jakar ki bebiang tang banda la ya pitu ba hangta ngilalap ba ka jingtre kamlong kumbala la tho ha ka tu ka kot RTI ke 8 pau do tu ba ya kuntang wan hang ne kwa ba baro ma phi ki bayu i bat ki osio ka ne ba kamdi banja kum ne la da don kono ka jing pentri kono ka skim ne ka projek bisnong ba ka de ben long yaj be lang ba ka dor bar snong ne lang ba jong ka office ru ban pentip syaki to ki briu ki badon ka karten katang kwa ba ki de ben le bat aga ju opor ibu ya kene ke kerpat ya ki bor ki balor kamtam na kaliang ka DC office bakin pej bene ban kin wan ban le ya kata ka jurip lene ka survey ne ka inspection ka bai hap ne ka ba mi hap harangkat ke jing don lang jong kita ki beneficiary kanang ma bakiru kin ya tu hok bat kin batai hok ya kata ka jaka hai kisna katno kiyo katno jaka kadon ke jaka bukidi benyo kade ka skim nadu baka poi hasnong nadu ba ki pentip sa kasnong kalong kumbo ong ki pai no hasnong ba kim yo ka jintip ka bati kena nakaliang ka office ki mon pensai ki mon batai wat ya ki kertang ki nang yo nakador jong ki no bukidi hok benyo te kila asyuk wan teng kila asyuk kon wonra da kalis ka ba syuk print manga mapir kalong kum kane ka ba syuk long kum ne pe ba amdan basany amdan basil amdan ka head letter jono kane ngi print mono ngila ban print ngila ban thok kertang jono ka dor ka amau ngila ban thok ka bangimon te ki wonra kum kane ka kot ha ko snong por baki wan pelong meeting por baki kot ni ta ki beri dan kerja ke nadu basdang kane tak dau ki nong snong jeng tuan ki ba kim sane ya ki beri ko office tentang ki kwa bakin pensai bakin wan yathu ya kadar hok kabadai katno tentang kiwan kim khot ya baro ki badan kertang ki badai ki video series tentang ki la khot tang ar lai ngut sausan ngut kamtu tentang kim khot ya baro te kim yo jintip kabati kena kabasai te nadu kabaki penen kam ya ka face ka benengkong kalau don ka jing komplain ki ngilai wan mi siapa office jong kasol and conservation department han po nung po kila wan komplain hata kaporo ba namar ngi ba ka jing ba mi baik jong ka jing penyai na po office te hadin bangi wan komplain ngilap ba kata ka pisa na po ka department jong ka soil and water conservation ka bade hok ka bade ben poi saki nong yo ka poi saki briu simet ka poi saki ben beri bam direct ki staff jong ka office ru te hajin kahi pen bor jongi kata kaji kenduk nongkong jongi urenjar na po office
umban ser hap khat yang tau beriu bana sabar bam dei ustaf ru ban won pen phai kata pisa bat sa sam ni beri benang ni yo kalau ka bagi sekolah ngok hang ne kalong ba kumno kapisa jong ka department na kapisa jong ka sarkar kan lipoi sai kuwi gi beriu bat habade ben siu ru upha siu bat na kita gi beriu sai ki bedei beri ni yo ka kamut ba haga hapo department la sensar penyai kita gi beriu ke bam dei gi beriu jong ka department si kata kadai ka face ke benukong hak face ke ba arpat ni ibang ngim dan jintip mano badan katang ro ngan su ong hang ne hak kata ka jin wan complain jung ya ka face ke benukong nama ka jimba ban mi bet jo kata ka skim kila don ro ka jin maham ka jin kran ka leng urumba snong bat ka tok ne ki briu ki ong ba dei bangi complain nama ta ka jin ba mi bet ka skim ki ong ba ka snong jungi kan am yo skim su hadu kata ki kran de Henry nga ong yaki om day kajiwan komplain jengi na kajin bamiai bet kaji penjai bet jong kaskim na po ki department bakamuan kaskim kajin bamuan jong kaskim sa kisnong jengi kadai namar ba kajin pedon kam bakla kajin yalam bakla jong ki kum ki roba snong ne kum ki badai pek ki ba don kata kajin slit nam ta kisnong te hakani ka ba arpat manta ni poi wan komplain hang ne namar ba niyo i kami ka report ha ka jing file RTI jong iwe iba ba kipen i ka report ka ba ong babun nap deng jongi ki ba mi ka jang kata ka report ka long ka ba menta don nap deng jongi ki ba hin jong aro ki ba mi ka jang we bri ba mi ka jang udon ban pentri kumbalai arterli ki project tang ba kimia thu pat menta kimi laiterli southli project udon ka jang ha ka report kai Henry ki batai ba udo yo tangkawe nuksa mendatang ujar udan hani haujar kat kum gi batai jong ki nadu ka bangi tip men kanya ka yo tangkawe kata ka water harvesting ban den ban perlang Henry uyo ru ban sina kanel uyo ru ban pan he ka pathar de kita baro ki klem yetu re kita baro kat kum gi pen i kata report ro ka balengo ba katal adep nadu arjar arfar arfulai bal apan trei bat yang pisal asiu kita gi vendor ke bagi ong kat kum ka jing kali ngai hatu ke ba itu benong pan RTI pan ba ban pan ka detail jong kinong yo bat ka jing siu jong ki ya ka transaction shano ki siu ke pisa na bata ka project kata ki jubab ba kala include kata ka transitment baki transfer pisa kala include hangta habangi pe hang tangan ong ye pi kim dan ki we ki ba kita kan ketok ne Henry kiba bun baro kidai kim dei ke badan nasional jongi bat kibam itu re manta basa karteng ha ini baru ki ong balak siu ha master A master B tang master A master B ine im itu im tip re nga lada ki pi osngiau lang ba kan ne ka media lada pi yo I te nga kwa ya piru ba pim dei ben long ki basa penon kam bakla ngim tip kan ne ka di ben kam bakla na ka liang ki office napo ka office jong ka soil and water conservation department ne ngam tip la ki dei babun kam bakla ki basu bu kartang ki briu jongi napo ki nong penyak snong jongi na state urban ai kartang namar kat kum ka jing ka report jong RTI ka pen i ba kini ki dei ki ba ki ba dei support snong jongi ki dei ki ba national jongi ki dei ki vendor ki ba national jongi namar ba hingi pak habakatu ka question ka ba ong tu RTI ban pan ya gitu ginang yo ki beneficiaries bat kumno kapisa basiu ya ki tegi suang baik ba ki la siu ki vendor ki badai na pok snong tata mekini ki beriu kim der ki snong jongi ngam tip pidon na em hane perthairu hapok snong jongi de kini ki beriu bang pule hane kim don te lada pidon lada pi osngau ngakarpat ya piru pim dei ben syak penon kam bakla ba haka katang jengno ka pen iba bala siu ha pi de ki lak te kane ka skim kade nam ta ki baduk na kedam ta ki nang rep tip ma ki pedun kam bakla hakane orkom te kalong ke ba ni wan hang ne ban kerpat yang disi ban sim ban le tang kum kine ki briu ki badan kam ki ba pedun kam bakla ya ka hok jeng ki wei bat kum ju ya ki he sarkar ki badan kti hakane kam ngam ong ba baro ki officer sarkar ki ba long ka ju ki long le se ki briu ki badan kum kine khnang ba kan long ka jin snang nam ta baro ki wei ki department ru ba kim dei ben long hakane kom ba kan long ka ji mentoi ru om tang na snong khoi kuna Henry wat ya baro ki snong jong kari boy jengi ki ba pentelun ke kam na ka office jong ka soil and water conservation